India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Senator jong US Lindsey Graham ula penram arsha ye ke jingtho jong ya ke India China bat ki wei ki ri ki badon benta ka kam kai pnyang bat ka Rusia da ka ba ong ba ke jingthet jong ki ka penslor bat penjor ye ka thma jong ka Moscow hapo Ukraine hakabaya day bat ka jing penshitom jong President Donald Trump ka US da ka ba penjari da ka khajna ka ba hadu 100% ye ki mar ba wan na India. Une unong yalam ka US ula ong baka New Delhi kelaman ikajing syakta namar ka jingkershan ni Presiden ka Russia Vladimir Putin bat ulama hamru yaki weipat kiri ki bakhayi pateng bat ka Moscow bakilangat ban hakane ka ju ka apat ka India ka China Brazil bat ki wei ki bakershan ya ka thmau Putin da ka bathit ya ka umpnyang Russia hakador ka batat kumno pisngaw mentahi baki jingthet jongpi kila penlong ya ki riu pajba balui lui kentop ya ki kena bakin syak penyam ka India ka mat ika jing syakta namar ka jingkershan ni Putin na ka benta ki weipat phin samat shen ong ugraham haka jingtho haka X kane ka jing maham na senator ka Republican kalami hadin ka jing thombor bashir kai jong ka Russia ya ka Ukraine haka step jong ka sngi pale haka ba palat arpur laingut ki breu kila yap hakiwi Ugraham ula slam banyade ya ka jing yo khajna pnyang jong ka Moscow bat ka thma jong ka ha Ukraine dakaba ong baya ka masin thma jong ka Russia la panon kam de kinong thet sabar jong ka risap ngi klem ka jingmi na ka pnyang bat ka gas bat ka Russia kan khlem no ka thong barok ka we ka long ban pen prai kinong thet jong ka India ka China ka Brazil ula ong ha ka jing yakran kham haswa bat kilat pathai khubor ka press secretary ka White House ka Caroline Leavitt kala ong ba utrom ula penpau ka jingbom sultanat halor ka te ka khubor Henry sngaw lingo ru baka khen ba kini ki atli kiri kilaya khun thma laslam bha kalevet kala ong ba ka jinghyar thma jongka Russia kala long ba ka sherkhei bha bat ba ki thambor ya jongka Ukraine kala penjulor shibun hakini ki khendia sngi baladam ya ki karkhana penlang pnyang jongka Russia lese baro aliang jongka ni kathma kim pat long ki ba penkre ban penkutno hi dalade kala ong Presiden ukwa ban penkutno Henry kinong yalam jong kini ki atli kiri kidon kam ban penkutno bat kwa ba kan kutno kite ki kam thambor kila ja tang arta yauduna hadin ba utrom ula penlong pen ya ka jingyalang bat Presiden ka Russia Vladimir Putin ha Alaska kata ka jingyalang ka ba Presiden ka US Ukraine bat penya shakmat ya kane ka jingtmu banwanra jingsuk Presiden ka Ukraine Volodymyr Zelensky ula ong bakate ka jing thombor ka ba ar na kini ki ba hetam ki ba ka Russia kala thombor na du ka ba sedang jong ka jing wan her thma ha ubanai rempang ar hajar arpu ar kade ka jubab jong ka Moscow ya ka jing persang ban penkutno ya kani ka thma ka Russia ka jet ya ki tiar siat ha ki jaka jong ka me Ukraine la ong Zelensky ha ka X da ka ba khot ya ka jing penjari kendon ba thamai ka Russia kacit ban peteng ban penyap ha ka jaka penkutno ya kathma ka Russia kala ong ba ka jinghyar thma jongka kala kta jori ki jaka trekam jong ki sipai karkhana bat ki jaka sa lingsoin bat ba ka Ukraine kala hyar thma ya ki thong jong ka Russia wat kata na kaliang ka Kremlin kala ong barhadu menta kadang don ya kamon na ka benta ban peteng ya ka jing Ukraine sok ka bala ban